megalayapost.news. Kinongilam Karibo Youth Federation RBYF Eastern Zone ya kabalayalam do Presiden Usamla Mbok Shadam harangkat uba Bantai Tron General Secretary lambat kidikhat kaseng mentagas ngi kilalet ban sengulam syakiar tuli kilong yeng hagas nong tangling kibala mat ya kapot sengusi bakila do ilaki khun kibala klatno hadian bakila syabat boarding electric nakajeng dukut kensan usainar electric bat kabala jia hakakat santarik mentau bunai hakate kasngi bagite kinongilam ka RBYF kilalet ban sengulam syakiyeng jong kite kilanot kilala aru ban ai nakajeng ai sengulam syakite kilong yeng kabalong kum kajeng yarap ya kite kilong yeng kibelangan hakate kilanot bakila do no yalaki khun kikti hadian balalet ban sengulam syakite kilong yeng nakalyang kinongilam ka RBYF Eastern Zone kila ong bakin sapa jing tho syakatanat boarding bakide ban simkhya habadon kinu kijing ujor halor kajing don kajing thut hagikam boarding kila ong ru bakaseng kadawa banang ni syakman kibrio katanat sam boarding bakide ban ker ya boro ki transformer knang bakan longkum kijing ya dai ki pajba baru kila dawa banang ni syakman bakibrio katanat sam boarding bakide ban simkhya habaladon ki bawan ujor da ki pajba nagalyang kaseng kadawaru ikatanat sam boarding bakade ban simkhya hakaban yarap bat ban siu bailut ksan syakitu kilong yeng ki bangat hakate ka apot sengusi la jia man hakana ka ni balang kaba de ka khandru trik mah khatsan trik kaba de si balang te kana ka jing jia la jia untuk hakapor arbaje artam te ngaru ngadang wan nelum nang kha te wan nang kha te impoi mut kan bala hap une sainar nang ni une sainar imat la hap la kum dapur ngimtep namar ba ngang wan alum te kidan gi khna ngio sngo ba ki wan impoi mut lai stang dala i bakala ludeng angta kan te na kaliang jemi safun surang ba sinang ban hak pun yu lanmen ban penliap yang nekading te ba sinang usafun te sapnliap dan la penliap yang kading te hadin katuk ne por te sawan poi kilanmen kan sawan pek te kini kena ro ta por te namar hakalat te kala yo ban ne pena ban bat iki te la kila du eno yang nekajing iem kan bapli kini ki khulung bro laingot bakini khulung te ini way bakuteng training star mulong ngade khun ni khun jong man ilok janga kini ki arngut ngi di para marjan pide ikbe ho ya kini ki por ki bladap kini ki benai bladap ni la ya keren ni la ong ba yorong ba sinang ba ngopha ba tin pentip seki bor jong ka MECL ba kini ki sainar ba la penjor ba kin repair henry romba sinong uang ba ngala ya thu henry klem la ai nakaliang jongka MECL kat hadu kini kisni ki ba mentaru am kesulong kumni tat hadu bang kandajia kana kajinjia kabasmusi ba kini ki laingot ki khulong kini ki la du no ila kajing te nakaliang jonga ngasngau ba nganong kana kapor ba nakaliang ka MECL kala dei ka jingle torti ke bapalat adu ba kam semlala ban le bha ban kepsya yakini ki sainar elektrik adu ba kanda long kanda jia kumne ka jia ka basmusi ngatna penrem jur ya ka MECL namar ka jing torti ke jongka makwa ban pelsnau satu sorkar kaba detek dikmi ya ka boarding lada kalong kano kom masno baka government hi kadai ban siu ya kata kajinglot kesan syakini ki laingut ki mensim ki baladu eno ya la kajinglo namar nakaliang jongka government hi masno kadai banda tim ya kajingkit klik kaba kam kerpang ke ngalak ban ong mah aduh namar kat kini kimen simbriu laingut kibala du no kalong ka ka bapan sungsi berkabapan thang kabapan paj do nut ya kibahiyang basam kini pa ku tijaj mah namar kat kini ka jingjia ka basungsi katum na kaliang jonga te ka ngamas ngawan la jingwan ondela poi haying
Dengan yo snow ite kena ngamtip bau tau sinar light ba la dikut na. Dengan yo snow ite kena ki keren hom ha kata ka jaka ka ba dikut sinar light. Ondala keren kumta te ngaru ngadang mang omdan ke ka jing man sau ne ke ngadang mut bet ke de ka babha sudah. Dengan lek no syata ka singkir syata ka we ka jaka ken. Ondala poi syata ngasngo godon ka jing pelah kata ka jaka. Ondala don kata ka jing pelah kata ka jaka. Tengawan ken benpet lang talapo dual ta plowing la de. Ondalawan benpet lang tala plowing la de. Tengi ka jing tedem ka ding ka jing ot ka takisna like ka jing duk thai ta ki jing ani ka sun se thai sha. Tengadang mut bet kita ki kena tiba ki keren ngadang mut ba kila like ken kata. On sa jia kumta. Dengan poi perkatin bakin jia kumta ken kata ka poi. Daladap lang ta ngap ngemas ni kumta ngafun ken sa ta orang bak sinang. Andala pun ta orang ala pun sa ta orang bak sinang ta orang bak sinang wang to te tiu dah di nuan pan phai biang sianga. Do pan phai biang sianga hatu ulang kum to selain to sinar light ude bahe ne barit ngong ude balan bahe. Te wang to. Te tiu pat dap kum to mat ya jen ani la klai mat ya jen siteng kenta hapo kaging pelit ya ta kalah. Te ondala lip ta kalah pat ngi haben nga pat ngelek ya selum ken. Karena lek na seleng khang tegi pun ken tegi henmen jonga laying ki ong kumne wan o ying namar sabat lai asno lengok ken hang tai la deng ong kumno kumta haba kito ki kena ngasno kum baki lalat ya korba aye kum toy sinalai kumno pat mentai ki long kumta ngawan ying andalawan ying huse gi dei penbanda gi kun jong henmen jonga ani ngasno kalong na artap sa gine ki nang tray hanega MCL longkat bangi keren ya bangi kim ju pensngap yang ki tray sinang ki bangi yo yakine ki sinar light ini ki ting gile kumbum senyo lang to se to pet lem yakine ki sinar light namar ngi ismen sau ba namar ngi de marjan ying la kum ki khun jungi kin let kumno ngimtep yo dikut akan ko por ngimtep ngila keren bikin ta ki ong om lei nga keren ha ulaimen om lelai gabyang bet ye kene ngila ha tu sngi ba jia pat misnu bitar misnu dom kenya la de tamba ani ting lalong no kum ga jinglong briu mo ting don no kata ga jing khlo jing along no misnu ani da dei bale ineking ang bating pat ni hap ya ngau tawi pat nga ong no kene mal ne chikman kum kene ka MECL ka dei ban sin bagi trash nong ki pentip ya kino ki benta ka badai atip bet kadai ki le ya ki ka babha kim sim la le pat ya ka ka basniu namar kende kan ba klik lem kin kit khia nam ta ka jingkren jong manore mano omdei tang ban ap hadu da kren ki he ki han ki de ki pat ba la da ki kren ki de ban sneu lem kumba fitip ba hagini ki kliat singi ki bolai no hapo yung ne gisnong kadon kawai ki jingja bostu si mo hakabaki langut ki hep ki baret ki ladu eino yala ka jong jing im lengba ka jing tungku jong usainar elektrik te nagalem jing ka seng kadin bangila yo bania kran bania pli jumut bania kli perthau ya ki nong snong jong ka ne snong ilap ba hagane ki snong kalai kala don la kumba laipo snem dunai Andrei nadu kata kupor bakal like kawan hangne kampadon kata kejing marmot ya ini ki pos elektrik kumba iwan menjurip dalam kijong khmat menda ngilap pisah ba kita ki pos elektrik ki sainar ibobun kila ham no hapo kendau kene berkhoj lese kadai kejing le torti jong kane ke department ke beripek ya kane ka benta tinagaliang jungi kaseng ni penrem jur ya ka MECL delang bag jingle torti jongka ba kane ke jingja kawanja hapo jong kane ke sinong gathau to kumta nagaliang jungi kum kaseng tremon sungha hapo ka themri boy ni kerpat ya ka sarkar ba kan yarap lem namanta jong kine ki hep ki barit ki bala duk no ya la jong jing em
kasorkar kadai ban siu ya kata ke bailut kesan nak banta ke jongki kumba i kini ki kinjat panai bela dep i ba tu dekhar ki bon tre duyong tu sane kasorkar kadang siu stanlak kan no tamlei ya kini ki prado prasnam jungi kamtam ki hep ki badet ki mumpatip ya ke benang ke kendau kinduk no ela ke jong im nagalang jungi kum kaseng nginam syong klikti ni kerpat ke sarkar baka dai ban le mardor ban siu syagini ki longying ki baladu no ela ke jong im but ki kerpat ru ba habaro katem riboy ba i jungi ngilap ba kini ki transformer don ki ba ki thung ki bu hapo kendau klem daker kane ka don ke jingma nagbanta kimrat kimreng ki jingri jingdok kamtam ki klung kina wat kirong baru ki bomtip ya ka beneng ka kendau na se abaki lei don kam chak jam jong tuga koren le se ki don gino ki kam ki bahap lei lang ba ki tu transformer hak jing bomtip lada katei ka transformer kan kemding kemut kin sudu eino ila ka jong jing im ni banjur yang sisin ba ka sarkar hi kadai ban repair no ya gini ki post elektrik ki bala sarang ki bala sniu ki deban aino da ki betmai ki balong ki ba shingan na kumta ki jingri ki jingdop chamtam lei kaman sem kordor jing ki breu te kumta sisin nagalyang jungi kumbangi lo ya kren bat kini kinong snong ngilap ba hangne snong udon lineman henry uta lineman baki don badai pech chagani ka banta umjuan pech kene brokhoj kadai ka jing chim sting nagalyang jong lineman badai ban pech chagani ka ba jaka nagalyang jungi ka seng RBF ni dawa na ka sarkar ba lada kum yauta bashu draw ya ka tulop klem da trekam kan subhaban wengno mardor ya kum ta lineman nangbun kiskun samla jungi ki banang ki batip hagani ka banta henry kimyo kam yo jam henry yakini ki bayo ru lengba ki jingle ki jongki kumne ngila du no ya kita ki mensem ki bakordor ki jongi dengan kerpat ki sarkar ba nanish kmat kadai ban weng sisndon ya kum kita ki jait nong trei ki bashu ban tang yu tulop klem da trei pat ya kam tam yo ne lineman badai page kane ka sarkar kadai ban ai da ki jing pan stom ki bateng na ka banta jong u te kumang ila yakren bat kini ki nong snong kamtam gini ki try jong ni ki ying isam ki balat jai kini jing jab susi nilap ba nagalyang juki nagapor siya por kila pentip sa office ilang ba rumah snong henry kane ka sarkar kane ka department ka sule kimina ino kimina nagbanta juki kampatiaw tat adu menta nagalyang jungi kum kaseng ngimla ban sangap bat ngendang ye but ru hadu ba ngendayo ya kata ka hok pat ka jing sisha jong gine ki hep ki baret ki jungi kamtam jong gine ki snong ka kamtam hapo ka dong ka temri boy jungi bro away ba ka sarkar nangnesh kamat kadai ban penbhano ya gine ki post elektrik knang ban light na gino ki jingma sa kamtam ha por slap hakpor eryong chaidon khakha kita ki jingpat jong ini ki post elektrik bat kane ka monra ki jingma nak menta ki nongsong snong ki ba e jungi hapo kathem ri bhoi jungi Meghalaya Post.news